Kay ka jingkang jong ka mensim. Ai ka play piwe ha ka ngi ha ka kerteng ka batiang tam ka jong Tuhan Yesus Kristus unong penem unong sius pa jongi. Jongin lej ban pusan ling baga ni ka jingkeli ha ka bangin pensyong nong rem na ka kitab proverb kal nong ka ba arpusan ka kot ka ba arpupra. Ka kentien ka baong uta ubam don ka jingkang yala ka mensim. Ulong kum kan nong ba ka balatua bat ka bom don kan roh. Ka Bible ka keren syapang kan nong ba ka baga kan roh ka latua no. Hagi por mensyua ka ri baga jai ben rio ka shim kia bah ya ka jing don jeng ki kan roh. Namar ha baga don ka kan roh ka nong ba ka don ni ka jing shingan. Na ka jing penjot jeng ki nong shun ha ka nugra ka por ba kim poi perkhat. Dini ta ka dawa ka por jeng Nehemiah abaga kenro Jerusalem kalatua kila yeng bat kila tepat sasisian. Pikir mau ya kanong ba Jericho kadana po ka jing shingan tat onda ka kenro kalatua kari kanong ba baro kawe kala syarem haga tamah. Tika kenro kalong ka badon kamba ki por mensyua banyada na kanu ka jingma. Kaktian ka jong blay kaong uta ubam don ya ka jingkang ya la ka mensim. Ulong kum ka nong ba ka balatua bat ka bam don kan roh. Ka mensim ka jong abat jong piru ka don kam ya ka jingyada. Bat kata ka jingyada ka di banlong ka jingkang ya ka mensim. Ka ban trekam kum ka kan roh ha ka por ka bam mensyua. Dia menta ka jingkeli galong ka kata ka jingkang syaka mensim. Parang kwa ban itu yepi ka jingkang syaka mensim. Ka dai ka khmat ka skor bat ka shentur. Ka ka bangi yo I kan rung ha ka donut jongi. Ka ka bangi yo snow kan rung ha ka donut ka jongi. Par ka bangi kren kata kan long na ka jing dap ka donut ka jongi na ka jing slay ha ka basyapo ka jing perkhat jongi. Tikini ki long ki jing kang baladangim kang ya ganu ka basniu kata ka basniu kala ban yo ban rung. Dene kata ka daw ngidon kam ya ka ban husyar ya ka bangi pet namar ka khmat ka long ka jing kang. Inon kamu husyari ka bagi syashkor namar ka bagi yosngo kalongkum ka jingkang ka jingat ka wanja bagi yosngo bagi jingbam ngai ru ka ja bagi yosngo tiginon kam ban sngo thu ka bagi yo I bar ka bagi yosngo la fi yosngo ya ka basneu kan rung la da fi pediang ya ka dan la fi kang ya ka basneu bakan rung ha ka basyapo jongpi kan long ka jingeda ka crown ka bensim dene ka daw kum no ban yada ya ka bensim ka jingi I haban pentamai ya ka jing mudju perkhat ka jingi da ka bangi ker bat yadai da ki jingkang ya ka nuku basneu leng ba ki khmat ban leng ba ka skor ban leng ba ki kentien ka bangi kren ru dengan ngets kama ka disengi ka bementa. In skot ho ya ka dikaktian ka jomblay. Magaktian ka jomblay ka aingi ka jing hikai. Namalada kamdon ka jingkang ya ka mensim. Suitanon persyang ban bet ya ka basniu. Aga di ka pertay. Leng ba ka jing yo I. Leng ba ka jing yo asngaw. Leng ba ka jing kren. Larangi pelut ya ka por. Haga bapet ya ka basniu. Basniu kan syong ha ka donut kan yo ban rung ha ka donut dagal rung ha ka donut kan sapen kala ya ka rukom kum bangi yo I larangim husyari ka bangi yo sngo ka jika bangi ngap ka tin ka jomble ilaban ngap ka kana lorni kana ki bamte kana jing bishni pihon kana jong ka jing bishare ki brio
Kita baru akila bandrung hangi batkan penkeladur ya kecingem kecungi syake eke besneo. Te Henry apagadon ke jingkang irang kaman piang tang eke babha. Ngangit skam hayeng jong pi gadon ke jingkang. Te ha ke jingkang ke jong pi penum pelelot ya baro penum ailat unong tu bu unrung sepo. Henry tang ki breg babha ki bala bandrung hai po ke yeng jong pi. Agapor men miet pi kang namarum jukam don ki breg babha ginwan agapor men miet. Por pilai jinglet pi kang bagi breg babha kin namrung agapor bapim don. Tadena tagadaw ai ba kandon ke jingkang ya ke mensim na kanuru besnia Henry ke jingkang kan play na ke pentaki eke babha. Kenang ba onang penkeladur yangi sya kadur ke jong kres hala kesngi. Dene tekadaw ni kesngi mentah. Ladang ngilap liang eke besneo, ngilap play jingkang eke besneo. Dungin penkoj no eka, dungin bread no eka syabar. Dungin kang banginam syashu eke besneo, bangin priang tang eke babha. Ngit skam baflayo eke jinghikai. Hagri kesngi nak benta ke jingem ya ke mensiem ke jong apat jongpi. Dublen kurku balun ai boringi pangakwa pen ket mawi pi. Bleu ia je pi kumba pilong. Amen.